Hadin ke jingyo priang ya kashiti no chief engineer jong ka Castles Autonomous District Council bala pendu no ya ka work order nak benta bantai ya ka market complex ha Palau jong na activity mau kerwan bala yo ya ka te ka scheme no MDC berim house nam arjar san ka Nativity Development Committee jong ka Nativity Parish mau kerwan menta ka singa sautrek ya yong arjar pendriu kala pensyai pa halor ka jing pendu MDC ka mau kerwan uba pen kraw ka charin ya ka work order nak benta ban shna ya ka market complex a Palau jong ka Nativity mau kerwan uba Silver Stars imni secretary ka Nativity Development Committee ha bakran kila pathai kubor rethu pakate ka work order ka day ka bayo no MDC barim ka mau kerwan uba kana so shang ha ka apsau tere ukala lingkot jong snam arjap san bat nadu kate ka por ka committee kala bodin ya kani ka kam bat kala phonru ya uba bisim ni JE ubadai pet ya ka jing pentre ba un wan pen I man stang no ya ka kam Henry na kalyang JE ula batha man apshwa namar ka jing bam trikam ka apps ulet hu ru ba ka committee kala ap la katu ka ni banai bat day ha u jemang arhajar arpsan hadin makila yo jigdem bakate ka app banle ya ka geotag kala long kila phone biang yu JE bat ka basngo phla kalong ba ula ptha penban banle ya kandu shwa yu MDC ka mau kerwan uba pi kha charin tangata uba CM le thuru ba ka committee kala lej banyak kandu yu MDC la laisin Henry ka basngo si kalong ba dan kanu ka jubab na u halor ka te ka jingmam yo jubab ka basyai ka committee ha ka sauterik no pra arjap san kala lej banyak kandu no yo CM ka KJDC uba Winston Tony Lingdo man kerpat man pa no iki engineer man sedang no ya ka jing tre Henry ka basngo si kalong bahadien ka jing kandu yo CM ru kam shimla dan kanu ka jing batha na ka KJDC halor ka te ka kam Henry day hak arpender terek ulber arjap nder komiti klayop yang sendan ka shiti nak office KJDC ka bakat kendai terek ulber arjap nder ka ba address ha chairman ka komiti ka ba pentim baya ka work order bantai ka market complex la pendu no kat kum ka jing ai jing bot jong UMDC bat bala soy do chief engineer ka KJDC halor katay ka jing pendu no na kalyang ka Nativity Development Committee ka kwa banyo jing shai no MDC bat ka KGDC ba ka ega daw pa hap pendu no ya ka work order ka bala ai da ka EC ka barim bat ka ega daw ka bamdan ka ka jubab halor kitay ki jing tho bat jing kerpat jong ka committee Secretary jong ka Nativity Development Committee kabahaba po kajing pe jing kami jong kana Nativity apa ba paris mo kurwan nga pensay pet ba alor kajing penduno ya ka MDC jong ka mo kurwan consensus ya ka order ha ka bede bat kajing sna ya ka Nativity Market Complex ha ka bani kong ka committee kala tho ya kajing kerpat sa local MDC barim ka mo kurwan consensus ba kan social ban penyo scheme na ka benta ban sna ya ka market complex apo Nativity compound berhadin sisnam ngelayo ka jingta na ka office ban form no ya ka committee ka pape ban peniai ya ga nei ka kam ban pha ya ka resolution banjit ya unong say nenong drop isa na po ka office jong ka KCDC ban penbiang ru ikot kisla katkum ka jinul kam ka committee kala pendap ya kata ban submit haka office haka por babiang bat ngelayo ya ka work order lingba ka city number DC DEV 10/104/25/6/353 tarik arpusau banai beliko arjar pusan katkum ka work order la batharu banai kendu ya junior engineer siwa ban sedang ka kam bat hadir studio na kalian jong chairman ulafon UGE ba bisimle barepet ya gate ka jingtre banwan ban pen I ban tha ban sedang no ya gate ya kam henre na kalian jong UGE ula tha ban apswa namar ka jing bom tre kam jong ka ap ka bakhot ka M action soft bat banle ya ka jotax bat kani kan ne ka tu kan banai
But mari suyo jintip hau benai Mei, Jun arjar pusan, bakani ka ap kalalong, banle ya ka jutaks. La phun biang sau ji bat ke ba pesop la kalong, balu pethak penban, banle ya kendu sua ya lokal MDC. Kamu keruat ba pi khajarin. Nakaliang usketri jong ka committee, ulai kendu ya MDC ha maurukhiat, ha ka khadwe tarik, benai Mei, arjar pusan, hakawai naki program kebalo ong baun saya kendo ban ai jing tip sengi hakatrit lanu banyak kendo barhadin kata klaim yo kubore e su na uloka na MDC badai tat haga sitari mulai Desember arjar arpusan ngelayo da ka official letter na ka office ke ACDC Shillong nang bau chief engineer bala batha balai kendo yo local MDC na mau kurwat laipor ban balik kenduk tang apo sipusi nadu balayo ya kate kisithi marmar hagaju ka hi katrek bar hagaju ikasni balayo plyang ya kisithi u chairman barkato gane ki khot jongka committee kilai kendu ya ha office rekam jo MDC ha mo kurwat hagaju katrek la airu da ka jing tho bar kerpa di MDC ban phano yo engineer ban theo ban ai line no ban biyo sedang ya kato ka jingtrai berhaden kajian keren ula-kula berkutip lanu banwan balikundu UMDC Shillong. Haka apo tarik benai Januari Februari arajar pun riu tidikot lengba kanong kemi kilalai biang ya kajikto sau MDC ban kerpat biang ban phano ya engineer ban thau ban theo ban wo ban yo sedang no ya kate kajitrai berhaden kate kajian ya kendu om dan kanong kajijubab nakalian jong lokal MDC ne ka office jong ke ACDC Shillong bat kiwa pendengo jangi kalong bahak ar phunru trik banai March arjar phunru ngelayo priang ya ka city na ka office ke ACDC number DC DEV 10 slice way no south slice arpusan slice khatway ar phunru way kaba dated Shillong the 19 March 2026 kaba address seu chairman jong connectivity development committee kaba pentip seu by order number DC DEV 10 104/25/6/353 tarik arpusau benai balikong arjar pusan la pendu ne cancel katkum kaji ai jumut jong lokal industri kata belasoi dan chief engineer ka ACDC Shillong te nakaliang jongi hikwa banyo ya kajing sai kapoin ke balikong kolong ke kadaw bahaban pundu no ya kawo order ka bala ai daw ka isi ka barim kapoin ke baar ke kadaw ka ba omdon kalo ka juba phalor kite kijing tho bar kijing kerpat jongi nakaliang jongi nadu basdang hikwa bale trelang ban trei ki kam ban pendap hakapor ka babiang namang itip bakani ka market complex kanerap khamtame nakabunta kinong song dukan lane kinong seng kam sengjam bakin yo ya kejaka kababiang ikwa bantrei bah bat khamtame kumba babarok yo I bakani baha kanu project nakaleng sarkar kawan singi ngitrei bah bagi perlu tamru wade ka sanction kabangiyo nagi department of welfare kumta na kaliang jong committee kerpat na office ke ACDC Shillong banom pendu ya gate ka order nri ban ailan yangi ka committee ban trei ban peteng biang ya kali ka